Tading ta utrai kwa bi yangi bangin kala ka bangmot. Ndai bangin shu ong ho chu o ndai klem kala. Ndai ka bangin shu ong ba ho ndai kata ka ho ka shukot tang ho. Utrai kwa ye pi ong ho bat mentai. Ba pi pin kala. Nget ni ka khubor am kan long sha ka bor ye pi pin long ken kum kita utau khon ban Nyngkong om kum tau ba ar. Tiang dengan ketian mereka kam dengan jiwat pelan. Defin long kumta ukun uban Nyngkong. Ketang ban Nyngkong Henry long batiang pat adin maruko ngu ya kata kamon kajong apa. Ngadap dari jesungu iblay sa isin pa nega por menta ya ka bangayo ban ya kren biang bat pipat lengba ka nega khubor step. Ngan puli nega ketian kajong blay no Matthews ka nega lenong ka ba arfuway ka dekat ka ba arfu prater ter ka ongkom ni. Henry fimut kumno ubriu uladan arngot ki kon te ulawan habong Nyngkong ba ula ongko kon kilet Bantei menta haga briso jonga uta uda yatu ula ong ngamtre Henry hadien uda kela ke bambut bat ula lej ulawan ru ha uba hadien ba ula ong kumju uta te uda yatu ula ong ngan salet ko kenrat Henry umlej Kadukot ka balay puwe hang ka ang uno na kiniki arngot ubale ya ka mon ukpa. Ki ong ha uban Nyngkong. Ujisu ula ong ha ki shisha nga ong ha pi ba ki Nongkhryiem ba ki nuti ki lej aswa jong pi sha ka hima ublay. Naba uyones ula wan ha pi ha ka lenti ka hok ti fim shim langet ha Henry ki Nongkhryiem ba ki nuti ki langet ha Henry pi haba pi layo pimshim la kala hadien ya kaban nget hau. Ngastunat kani kalong ka jingsisha hagaba ujisu kren. Ujisu wanra yahang ni yaki arjat ki brio. Kaban Nyngkong kalong utau ban Nyngkong uong ngam tre tengam tre tan. Henry hadien pat utre. Uni ubaar uang ngantre tang bau klemle buat ya kata arjat kibrio dan apreng jong pi le se fidon haganeka kategori ke ban Nyngkong ni haganeka benta jong tau ban Nyngkong men shua pila impertai hadu kata pila im ke jim ke bajat shisha ka jim ke balashu impathar ba pim tip shu ke no ke ba ke no ke sniu ke jim ke jong pi ke shu im ba da ka ba pi teng pi sung thu iru ba pila pen Kenya ka an gi jong blay susi u blay pi kwa ban im ke jing im ke bahok and rai o kat banang perkhat kum tali tel nang jot pen ban nang sakama pen ban but kum ta ka jing im ka adu kata ka jing im shisha kalong ka jing im ka balong persya bet u blay but kapoi ka por pat ha ka jing shem ke jong pi ba utrai ukta ya pi ba kapoi kapor ka ba piong chish kene ke jim jonga kam long shu kum ni ba ding ta pi sange sebab hang ta ba piong ngan le no ya kata ka ba utrai kwa ya nga ba ngan le ba kata ka long pi kala ka ba mut shisha Baru jisu ya kene ka benta ka ban Nyngkong ne kene ka kategori ka ban Nyngkong upen seriem ya kita ki nuti bat ya kita ken ki Nongkhryiem Kinuti kidai kita ki bale ya ka kam auria ki ba shuya auria ki ba shu nuti bet ka jing nuti hang ne ka kren ba u le persya yu blay une u brio udan kata ka jing dai ba ka ne ka perthai ha unuti bat ka ne ka perthai u le persya yu blay u ba unong krong tau tax collector u dei uta u bu shu ban ben be ya ki brio u bu shu to bet tang bu shu alat ban yo commission ban yo alat ban perspa ule lo de ge bo top syukur ban le kano tang ban yo spa ba une brio hadin nang ta gini ginuti le ni bagi ta ki Nongkhryiem hadin nang ta ki semuthu bagi ne kelenti am kamlong kene kelenti am kambiang tading ta ki kala kam mot ngi yak tin jong blay ru udah Nongkhryiem bo tau di zakayos u dei shisha bo tu u dei shisha bo bam klop bo ban ben ya kita ki brio ki ba hapo jong u ki brio ki ba duk ki brio ki ba jinjar unang penjenjar shu
Henry ha ka sngi ka ba ulet wat yu Jisu su thu ba kata ka jing im jo kam mentoi ni ka spa ka mentoi ni ka kerdan ka mentoi ulet wat ban Yeshem yu Jisu. But habo ulet wat ban Yeshem Jisu oi uklam la ban Yeshem yu Jisu. Henry de u Jisu u ba Yeshem ba usakayas. But tang kata haba u Jisu yu usakayas alor ding wong tu herno mentah. Herno keloi amal ngan lech ka yeng ki jong me udah hiar shisha full speed nang ta udah kemen udah sngolengo aru ani bon ki briu ki ba khat ki ba invite you Jisu Henry u klem pen snow lene pen snap ya kata Henry yau ni ubri uba klem khat ba klem invite Henry u Jisu ka donot ke jong u bo invite you Jisu ka donot ke jong u tanen ta u Jisu u angan lech nan ha ka yeng ki jong me bo Jisu lech ka yeng ki jong u ban masun poi ong Zakrias udah kelak abamut udah pen isya ya kita kisok jong ke jing kelak abamut mdei tang bo ong ngala ngobang u Jisu an ha yeng jong a Henry habo wan bandrong u Jisu ha yeng jong ani ngang i mdei tang burung ha yeng ru la rum sunan u Jisu ka do no ke jong u Jisu la pen thamai ka do no ke jong padang tau ong ngan ai no siteng yeng ni ke spa ke jong ha kita ki beduk malang ngala bam club ngala mudui persya la ngala bam kita ki pisamo ngala to ngala thiem la ni ngala shimbom dei ong i ka bukum kita ngan ai no sausya kawan si ka transformation ha ka do not ka jong Zakrias la sem chua ong mentah ka sklip mat ong ot bagata ka pen kemen ya Jisu ni tin jong blai gidan ginuti ya ka bau try u pen khia ka thai nong Samaria ka de ka wai na ginuti mar ka don sangut kilok bok tau ba ka shong ru ban rio dei tu tengah jong ka ha ka ba ka Yeshem u Jisu pen ka lai ka don not jong ka bagani ka brio ka kala long jing thau ka bathamai lani ka tu ka nuti ka bala kem ki pat ba ki babot wan len thamau no yo nes nong ba prang i hang to ni ka brio anda ba ka Yeshem u Jisu Jisu ong ka ngar ngam penram ya pa kilet tamat le pop show ka kala ka bamut sisa begini kita ki nuti kita ki Nongkryiem mensyaki ong re menta ani habaki kela la itu sisa ya ka jing kela la kela sisa bat habaki la kela yo sisa ya kata ka jing trai ka jong blai ka jim jong ki unda kidan pat kita ki beriu ni ka benta ka baar ki ong hooi tambah kim jule pat kita ki beriu ki ba longgum no ki ba shu thiang tang ka tin ki ba shu pen i tang na bar ndai kam don si shan do ka do not bu trai sutanat kita ki jat beriu mar u Jisu kli hang ne mo ong uno nakini ki arngot ki bale ka mon kupa ki long ba Nyngkong u Jisu ong ki si shang ong pi bagi Nongkryiem bagi nuti kin la Yeshua jong pi ha ka hima ka jong blai tading ta utrai kwa be yangi bangin kala ka bamut mdei bangin shu ong ho ndre klem kala mdei ka bangin shu ong be ho ndre kata ka ho ka shukot tang ho utrai kwa ye pi ong ho bat mentahi ba pi pin kala kwa ban duai nam ta jong fi ni ka por ka menta kwa ba nget ni ka khubor kan da long sha ka bor ye pi ba pin long ken kum kita utau khon ban Nyngkong kum tau ba ar Bushu tiang tengah ketien, mereka kam tengah jiwat palat. Henry fin long kum ta ukon uban Nyngkong, ka ketang ban Nyngkong, Henry ulong ubat tiang pat hadien, namaru ko ngu ya kata kamon ka jong kupa. Ini duain ok ni kapor ka menta. Tranga aingo ime ko pangi kendo ini ki kon ki jom sa isien. Hak ni kapor ka menta nga sungo iet palat ini ki kon ki jom trai. Bagi sngap bagi skor ka ketien ka jom me. Ki iet met de trai bagi kwa ban janai. Ban long ki breu si sha ko na ki ba pen so bhaya me. Ba trai ka ketien ka jom ka pen janai ki. Ka ketien ka jom ka pen thamai ki ko trai. Ka ketien ka jom ka pen shat bor ki ko trai. Ba don sibon ki ba snap ka ni ka por ki ba long kum tau kon ban Nyngkong. Ba men shwa pi ong mi men remen ta fila de si sha. Ki breu ki ba iet u trai ba ki ba le i ka mon ki jong trai. Nga da songo iet si sha ya pi kan. Batu nang ya da ka bor tu nang ya si sha. Kum tau kon ban Nyngkong ban spin ka ngo ba yu trai. Ban le bi ka man ka jong pau ba beneng. Om shu ka man ka jong pi. Ban imbek na ka banta ka jing mentoy ka jong om shu na ka banta ka jing mentoy jong pi.
Ngadwai ko terakhir ni kapor lala dan ru kiba longgum tau khon ba ar busyong ho klem le renga dwai bagata ka jeng ho ka jong pi kan long no ho chisha bapinda kala ka bamut chisha bapinda I no chisha ka ta perthai bapim dai ban syong ho chi ho ndrei menta ka long ka sngi jo ka jing pit em ya pi bapinda kala ka bamut chisha pi I no ka ta perthai pi I no ita ki ai ke jong suot jong baman kita ki bampen so bahai blai ngangai na do menta ka sngi pi I no senani ka bakum kita bafin kelalong no ru kom utau khon uban Nyngkong ban bot yau trai ban le ya ka man ka jong blai bah beneng adwai ka krkhui pi ka ne ka sngi wanam eman pen so bahai din rei na ka ban tau ta ken ubala du no ka jing so bahai ya ladi na ka ban ta ban pen so bahai yang O Jesus Christ kan ngadwai nga krkhui pi ka ne ka sngi pinlong ki bala krkhu ki bala kla ka mut sha ki ba no ka jing ki ba pen so bahai yau trai ngadwai nga krkhui pi ka teng Jesus amen but amen amen try na krkhui pi ngin sa ya shem yang la shai ka sngi ka wai pa ka khubor step ublai ka jing sok lor kat ba pi khublai shibon